Jhalupara nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit ke is khasi hills ka arpu waiterik unailar kila pentim bala lap jaka Aadhaar card naka met jong weu Briew bala Khlad ba jaka met jong ula yo tam na jan kamadan yele kai basketball ha Jhalupara dhobigan la antat bau tayu bala Khlad udon ha pedeng karta ka balai puar bat south post nem bat ula phong naka patlon rong yong sopti rong depe bala tho stay positive, believe and never give up in your life. Kipulit kila ong bahaka Aadhaar card ka kerteng ka bapau ka long Arjun Thapa ha ka baka snikha ka day lai pu waiterik unopra khat khandai spa khandai pusaw ka address malatho ha ka Aadhaar card ka day care of Kumar Thapa 4th Cross 8 Feet Road Street Bend 4th Block Koramangala Bangalore Karnataka baru Aadhaar number uday lai pra not Hynyo san not hynyo khandai hynyo not Henry na kaliang ki pulit ki klempat la ban pentikna ya ka kerteng jong teu bala Khlad ya ka met jong u la bo han Nigrams Hospital bat ki bahayeng hasem ki la ban lej wat jingtip kambanya na ki pulit